Henin kamit hakapo shiteng sinya kal air ka bajur kala Khyrwit badrat ya ki South Li ki ïing kuntup de ya kawei ke dukan hapo jonga shnong Domsohkhai Nongnah Southwest Kasil District. Secretary shnong ke Domsohkhai Nongnah uba kermen karia ula ong baga jingwan jongkal air kadai hakapor kumbashi ba JAA jongka steps ngi ublay hakabaga nigal air kala rat badrong ya ki ïing ba ki brew ki shong kisa. Ki South Li ki ïing ki balasha penjulor ki kentup ya ki ïing jong uba ben harvester lengkoi jong ka kong diamond nonglong jong uba orista langte ba jong ka kong lucida palier badru ka dukan jong uba kermen ke rija kumta halo jong ka ni ka jingjia nakalyang jong secretary jong ka shnong Domsohkhai Nongnah ula a jing tipru show kram seva nang ba unla ban pentip shakibor ki bedai pej kum hapo jong office jong u block development officer ranikor CNRD block.